Te mynta ka sngi nga ïohi ba don ba ai jingujor ïa nga. Ai jingujor ha ka MC, ïoh kato MCSW ne kumta hi. Te bad u ai jingujor ruh halor kata ka YouTube channel ba ai Bah Ktung. Bah Ktung u ong. Te nga ngan ong ïa phi uta u Bah Ktung te nga ngam dei u Bah Ktung, nga dei u Bah Diengdoh Tdong. Te u ai jingujor pat halor jong kata ka YouTube channel Bah Ktung. Te ka mut ka dei ka kamram jong ki hi ban leit ai jingujor ïa kata ka YouTube channel Bah Ktung, ym dei ïa ka dur khih jong nga. Haba nga don la ka jong ka YouTube channel nga khlem ai Bah Ktung, nga ai beit Bah Diengdoh Tdong. Te na kata ka daw nga ong nga sngewtynnat. Mo, nga sngewtynnat ba don ba ai jingujor kumta. Namar khnang ba ngan ïoh leh da ka live video kata ka jaka ba bishar ïa nga ruh. So, da ka live video beit ngan ïaid. Phi sngewtynnat. Na kata ka daw nga ong nga sngewbang te, nga sngewbang bha. Nga sngewbang bha. Yes! Nga da sngewbang. Ani ka blim, ha? Na kata ka daw nga ong ïa phi lada phi lah ban khang ïa ka social media baroh ka biang. Hynrei lada phim lah ban khang ïa ka social media baroh khoit, kito kiba kamai da ki video jong nga em, tang kata ngan ong ïa phi sa ïa peit kai. Sa ïa peit kai. Ba naduh mynno nga ngan ong ïa phi dei hangne keiñ ba ka Nepal ruh ka pluh. Ba kito ki nongïalam ki sngewrem ïa ka jingleh bym dei jong ki mo. Khang ïa ki internet, khang ïa kito ki video, ïa ki jingkren. Ngi don ïa ka hok laitluid ba ngi ngin kren. Phin ym lah ban khang lad ïa kata ka freedom of speech jong ngi. So, na kata ka daw haba ki khynnah ki shna ki video jong nga, ki edit ki video jong nga, ngam treh ban khang. Namar balei ngan khang? Namar ba ngi don ïa la ka hok ban kren laitluid. Hynrei balei kito ki myntuh, ki mynthok, ki mynshukor bad kito ki mynbamsap, balei ngim lah ban pynshitom ïa ki? Ha? Ani mynta te ka mut phi ai jingujor hane ba ktah ki khyllung khynnah. Ari ïa u drugs, ba jali u drugs ïa ki jingtuh jingthiem ha ïew ha hat. Ka mut ha lynti syngkien phim lah ban leh ei, ka mut phi ai phi sngewmong ïa ka jingkren jong nga. Ha? Nga ong sngewbang bha. Ka bha hi ba nga leit hajir. Bad haba nga leit hajir ngan ai ruh da ka live video hangno hangno phin ym lah ban khang ïa ka live video ba nga leh. Hangta phin sa ïa sngewthuh. Ngan leit. Hynrei kato ba nga leit pan map shisien hapoh press conference ruh ba nga kwah ban compromise. Hynrei tang ban withdraw ïa kato ka FIR ruh phim nang. Mynta pat hane, oh, phi leit ai jingujor kumta kumta. Nga sngewtynnat keiñ. Tang ba la phi ai jingujor ne. Phi ai jingujor pat de ïa uta u Bah Ktung. Nga te ngam dei u Bah Ktung, nga dei u Bah Diengdoh Tdong. Sto. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, lada phi ai jingujor ka dei ka kamram jong ka police department ban wad ïa kita ki YouTube channel kiba ai Bah Ktung. Ym dei ïa ka dur khih jong nga ba nga kren. Ma nga nga lah ban leit hajir hangto ban pynshai tang ïa lade. Hynrei kata ka YouTube channel Bah Ktung nga ngam tip. Sto, ba dei hangta keiñ. Ba nga ong ïa phi, phi pyndonkam ïa ki video jong nga em, pyndonkam da nang. Hynrei nga lah ban pynshai, balei ba nga kren ïa ki baroh khoit, namar nga sat ïa ki jingbamsap jong kine ki MLA jong ngi. Sto, na kata ka daw phi pyrkhat aïu, phi pyrkhat ba nga tieng. Lada phi ai jingujor rah ruh ha ïing bishar, khnang ba nga ruh ngan dup ïa fight ïa ka case la jong. Sto. Phi shu pyntyngkai, ha? Pyntyngkai. Nga ngan ong ïa phi, ym lei lei phi da pyntyngkai katno katno ruh. Lada phi set ruh ym lei lei. Tang ba kam dei ka right jong phi ba phin leh kynrad ïa nga. Sto. Tang ba kren hane phi mong ïa kito ki kam sniew baroh khoit ba jlei kine jylla Meghalaya pham ïa lah ban ïa tem. Kata ruh ïa ka kiba ïap hangto hapoh Krem Dewiong ruh pham ïa lah ban leh ei. Pha ïa sngewmong ïa kaba nga kren. Ha? Salah. Phi pyrkhat ong trai ba nga tieng. Ha? Balei nga leh khnang kine ki baroh khoit? Mar khnang ba dup ïohi ka pyrthei, ngan leh beit da ka live video hangno hangno ruh. Phi sngewthuh? Na kata ka daw ba phim lah ban pynbeit, hynrei phi khang ïa ngi ki YouTuber ka mut phi pyrkhat ba nga tieng. Ngam tieng phi nga, hangno hangno ruh ngan leh beit ka live video mynta. Namar balei ka jingarsap, ka jingbuit poh, ka jingkhang lad jong phi, ka jingkwah ban pynkubum jong phi ïa ki paidbah ka jylla jong Meghalaya ne, ka dei naduh lockdown, ka jingjuborjosti ka mut ba phi kap shor phi leh ban kap shor ïa ki kam ki jam ruh, na kata ka daw phi pyrkhat beit ngi sngap ban man. Mynta ka mut phi khang lad sa ban kubum, pynkubum ïa ki shyntur. Wat mut. Wat mut kumta. Wat pyrkhat hi ruh kumta. Phi leh ai ujor hangno hangno ngan leit beit hajir lei. Ngan leit beit hajir ngan pynshai beit ïa kiei kiba nga kren. Hynrei wat pyrkhat ba nga pyndem hano hano. Phin ym lah ban pyndem. Nga dei u briew bym lah ban pyndem lano lano ruh. Phi da khot hangno hangno ruh nga, phi khot bishar ngan leit. Tang ba phin hap ruh ban sngap ïa kaei kaba nga kren. Ym dei tang ba kren ma phi ka biang hynrei nga ngam dei u ñiang kohnguh ba phin kohnguh jubor ïa nga. Baroh shi katta te ka mut phi leh, ma phi kiba heh ba haiñ katba leh ma phi ka mut ngi ngin shu sngap. Ïa ka jingjynjar jong ngi barit, ka jingkiew ka mar ba mar dih, ka jingkiew ka mar ka mata ka mut phim lah ban ïaleh ei ei. Da mynta ka mut phi mut ban pynkubum ïa nga. Ha? Nga ruh nga ong ïa phi nga kloi. Nga kloi hi ruh. Ban wan hajir hangno hangno ruh. Phi sngewthuh. Ba dei na kata ka daw. Haba ngi ngi don ka hok ban kren, nga ngan ong ïa phi wat ka aiñ ruh ym dei kin ym lah ban pynkubum ïa ka hok ba nga nga kren. Hangno ka don kata ka wrong words, hangno ka don kata ka jingkren sniew. Balei ïa u nongleh kam sniew phim lah ban kem, balei ïa u briew ba kren pat de tang ba shu kren phi mong. Ha? Kum kata ka right jong phi. Ba dei na kane ka daw nga ngan ong ïa phi kiba bun kiba share ki video jong nga, phi ki khynnah kiba la ïoh myntoi na ki video jong nga. Phi ruh ïa pyrkhat bha. Lada kine ki tang shu pyndonkam bakla ban pynkubum ïa ngi, ka la dei ïa ngi ki YouTuber baroh khoit ba ngi ngin ïa wan lang ha kajuh ka rukom ba ngi ruh ngin pyni la ka jong ka jingstad. Namar ngim dei ban shu sngap. Ngim dei ban shu sngap ïa kine ki riew arsap. Tang ba nga kren ïa ki MLA hana, oh, ba ki sngew mong. Are ki MLA ki la leh kaba dei na bynta jong ngi. Ha? Lada phi la leh kaba dei na bynta jong ngi, ngi ruh ngi mynjur. Na kata ka daw ngan ong phi. Ni tieng ba dang da tdong, ni ba dang da tdong la tieng. Nga ngan ong phi, wat pyrkhat ruh kumta. Wat pyrkhat hi ruh. Ïa kaba nga la kren, nga la kren. Stop. Hynrei ka lynti ban ïakren ka dei ban don. Kito kiba share ki video jong nga ruh ne, kita kiba ktung, kita kiba amrat ba amreng, ka dei ka kamram jong ka police department hi ban leit wad ïa kito. Kam dei ka kamram jong nga. Stop. Ngan ym lah hi ruh ban khang ïano ïano namar kito haba ki share ki video jong nga ki dei ban don la ka jong ka jingkitkhlieh. Kam dei ka jingkitkhlieh ka jong nga. Nga nga kren beit tang ïa ka personal YouTube channel jong nga, tang kato hi kaba dei ka jong nga. Ïa kiwei kiwei kiba pynviral ki video nga ngam tip. Stop. Na kata ka daw kein. To, khublei. Ka sngi kaba suk kmen ïa phi baroh khoit.